Tuan hajan ya ubelai ti unwan hajan ya pi kiparlok pe I chonga hagani kapor ngan ya tho ya pi kawai kajing ya tho khana don wai ukhanna wal kali ya ukpa chong pa katnu kajing he chong ubelai ukpa chong u ula pecha chong baneng par ula ya I ya kawai ka aeroplane bad ula kali ya khon chong khon pitip katnu jing he katei ka aeroplane ukhon ula jubab garit bahapa bad ngam yo I bahaya ka baka jengai palat bad ukpa chong unu khonna ulai lami u shikawai ka airport bad ula kali ya ukhon chong khon katnu ka jing he kani ka aeroplane ukhon ula jubab pa kani ka he bah bad ukpa ula ong ya ukhon chong blero ulong kumni khon ka jing he lane ka size ka shong happy padu kiporlok bi I chonga kani kapor kat bangidang jan shaw balai kata ngidang itho yu bat tip shaphang chong bat undang don rungkat ro ha ka jing em changi ka baman la kasngi chokop saw lonong de khot ka bapra tuan hajan ya ublai ti unwan hajan ya phi ublai un kurkhu nam ta ko boram chong amen.